College Munifibro section part kijung tip nam ta kikhuborlaitkam kibalait hapo post office hapo Meghalaya tekidon kumba andreus pa nyo punyo tali ki post kibalait hapo Meghalaya khasi jantia bad garohil hapo khasi jantia gilait kumba lais pa tam bad hapo garohil gilait kumba lais pa tam baroh kilong andreus pa nyo punyo tali ki post kibalait tenam ta kane akan mau ngan supen kan mau ba kini ki post kem Donkam interview Donkam exam direct merit list bej na kamak sheet ke jong pi ken page bej direct merit list habang merit list kemud ba ken page bej ba kham he percentage utahi unyo baningkong te lara mtre tu baningkong unwan so ba kham rate percentage kum ta ter te nam ta gine ken page bej kamak sheet class 10 pass deben pass baroh ki subject deben yo percentage ba kham he kan mau 60 70 sejrong bej kibun ki bayo bisa compete bej kita telada pi tenam mata kane kinang spotlight menta kasngi ka santrik jong bana Julai arjar sau bat kan kut kan mau ka last date kan day santrik Agos arjar sau kan mau bhai kwa ban apply phila ban apply link ba ka website India Post GDS online yang sabu ro hapo ka description ya kane ka website phia register soal de hang tu apply menta gini ki post kan mau pass class 10 ka qualification pada ka day class 10 pass kan mau have percentage pass baroh ki subject ka snem pada ka de khat phra hadu sau san snem la plus lang bat ka age relaxation khat phra du sau san snem kine ki post ki de jong ka GDS gramin dak sewak ikan thup ya ka branch postmaster assistant branch postmaster bat dak sewak te namta ka branch postmaster don kam ban shong hapo office ban le ikam dijam ki bede hapo office te namta u assistant branch postmaster bede on haban yarab yo branch postmaster hagaban lej sam city hagaban di kistam kum tatar ikam ke bede post office padu dak sevak rokum juhi hagaban lej sam city ban yarab ikam ke bede hapo post office jong kita kisnong uba ide ban yo posting kan tenam ta kane kan mau have register online te have done kam ro ban nang computer knowledge tang ban nang nang computer knowledge bat ka nang bat knowledge in cycling kita knowledge in cycling knowledge in computer tenam ta kane kiba sha qualify kan mau kin shu pha bai ke message lingba ke email lane lingba number jong pi sms te phia ban ai bai de ke email ka ba phi binon kam ba do number ba phi binon kam namar kin pha bai lingba gitu te lada kampoi mud ba kinom sim jigit kle ai phia ban let wat ma phi hi namar ba kin nom pen mi re bai jaga kerteng hakalis kin ai tang do rule number te phia kan mau hi ma phi kita te katulop jong kine nam ta u branch postmaster ka sedang khatar hajar hadu arpo jartam bat namta ki assistant branch postmaster ABPM bat dak sewa kasdang 10,000 hadu arpo hajar tam te yang ni pe kita ki number of post ki badai lembak shnong ka jong bagi number of post bari jong Meghalaya te nya pe kita ki shnong ki badai ban dai la ki jong ki post ki balat hakino ki shnong te kan mau ka por ba pijit choice phila ban jit paro ka ba pijit ki choice te phila ban jit san photri phila ban jit spatli ka ba pijit na phia I first choice ya kanu ga ba I first choice second choice third choice kum ta ter te anda phila pandap pensatip kan mau pin register online nang ba website India Post gdsonline.gov.in te yang ne pe mentai ki number of post ki balat hapo Meghalaya tang ne page mentai ki post ki badai hapo Meghalaya le aphia kat kum ki category mo ne tang page hang ne jong kam Meghalaya ka dai north eastern ka kintin ki ba kran de English karo Hindi bat English Hindi khasi te pai hang ne noticetin number arpho bat number arpar English garo Hindi bat English Hindi khasi te UR kane garo gadala don UR don sispa andrupho OBC arphuwei SC lai ST spa khandreu PWS arpsau PWD sau PWDB3 PWD C lai PWD DE R baroh dong lai spa lai pendru tali and jong ki khasi jancha bade resis pa khat phra tali UR khat lai dari OBC lai dari SC sispa andru pendru ST lai R EWS sau PWA sau PWB sau PWC PWDC lai PWDC sau PWD DE baroh long lai spa sau punyo te garohil lai spa lai pendru khasi jantia lai spa sau punyo tali ki post
beda kum kategori belai te kum bashkon mau pi ba bun na gine ki UR kategori bun ba ki yo ba na bar jala namar ba hangte ki ai da ka Hindi English bat khasi ne Hindi English karo te kila ban yo ba ki bakran Hindi ru kila ban yo ar ki bakran English bat na ka ST ki bun ki ba yo ki khasi indre ki bana bar ki don hi ki ba apply na ka ST kategori khamtam na po Rajasthan negeri ki jaka ki bun ma ki ba apply Odisha ru ki ba apply te kata kasyong sai ki shnong am tip su na ka gadaw man ko snem kami bet ke issue phangane te nya pet ka hadu bentar ke 4 la ban sof ban shim bet tang ki khasi te ya kanem la manong ei te yam tang en pet sai ki shnong ki balaj ki haman la ki shnong ki balaj ki post ka bre jong kane ka GDS la poi ha ki kerteng shnong ki balaj po Meghalaya mo gine ha katu ngana pun iya ki kategori ki number of post category wise te mentang in pe kerteng shnong ki balaj kan mau baroh bar khasi jiben ta gilong ndrus pa nyu penyu tali post baroh te sampai yang nei kerteng shnong pi kwa bana apply ka shnong ayu ta tar ter te sa check ki ma phi te nga sa chupun i be hang nei sa page ma phi kerteng shnong ki balaj